Kidon sibun ba ki klor. Ki banyalam yang ai pi sya kata kalenti jong ke jing shisha. Hang ningon nganwan ra yau klor. Don sibun ki bakran sapangun yu klor. Hanre minta nganwan ra bau klor. Udai manga bat mapi ki skri ki jong play. Ya ka banyalam ya kita ki bru ke bakwa. Ban syam ya ke jing shisha. Ya kita ki bru ke badon ya ke jing temu ke babet. Larangi pej haga por men mit kidan sibun ba ki klor. Ngapalai kini ki rustan. Haga jing syadon sibun ba ki klor. Habagi pej syabneng. Henry ki tip yu niu klor. Bau kamper na ki wepat ki klor. Namar kila puli syapang kimet beneng ki tip bau niu klor. U kamper na ki we. Bat ki boot bay tik yu tau klor. U baki yo i bau niu klor u kamper. Nakiwe pat ki klor. Kidon sibun ba ki kon kristan. Haga ke state Mikhalaya. Harai duna kita ki klor ki ba kamper. Duna kita ki kristan ki ba shisha. Ki kristan ki ba don ki jinge per. Haba ki beriu ki pecha ki yoi. Baka don ki jingshai jung jiskres. Ke state Mikhalaya ka ke state. Christian state. Balai ke jia kani. Namar omdon show kita ki klor ke bashisha. Omdon kita ki bru ki balong sya ke jingshai. Uji suong pi bilong ke jingshai. Omdon kita ke jingshai ke bashisha. Nakata don sibun ba ki bru ki bakwa ban tip yu jiskres. Ki bakwa ban syam yu jiskres. Ki badon ke donon ki babet. Hare kimpoy sa taga jaka ka bagide ban poy namar. Duna kita ginong yalam. Yaki siya ujis ngakin mau. Kini ke GM jonga. Kamday ka bang usulong kumni ko mangalong. Ngai mga bertay. Ngai kusum kti bat ka bertay. Ngai mga pop. Bat ngam siyaw tuwa bangadon kamban kala. Bat ngam juong hiro bangan kala. Namar haga jimut jonga ngamut baitang kumni kala biang ke jing kestan. Ngalay jingiseng. Ngawan jingiseng ngalek gi kam jong bertay ngalek gi kam ki balong persya ga mon jong play bat ngam tip amdani ro bayi thu namar ha ga tu ko por ya ga bangan nga yail tigum ta duna kita gi briu ki bayalap duna kita gi briu ki bakrani gi jing shisha henry ki ga bajia nga khilem poi berkhat bangan yo snow ga sur ga jong play bat ngalek ha ga way naga bible study ga pakilong ha ga school ha ga porman meet habang lek ang ta don bayalan nga kiong yang lek sa ta don Bible study ngarong ong yang lek nga klem plan re da poy hang te dengan kelang ang longum taong ta nga klem kam don re kum kata hanrei doni tai balam ibayalam nga ila long kumuni klur ba habang ala poy hang ta ngam tip ka e ba usikri jongle ukren nang nege jaka renga yo snol ga surga jongle ka bong lara mem don nga ga jim jumi long lena e ba mi don nege berthei ngayo snyaw kata ka sur bar kata ka sur ka nesa ka dono jonga bar umen si mo khu jongle ulakan tuya bangan puli ka tin jongle malaga sngi omdon manu bong puli ka tin jongle hagani ka sngi don sibon kinong kentu kinong pen mau pangin puli ka tin jongle re hagato ka por omdon ba pha yanga re ngangit skemu men si mo khu jongle ban ngas dang man puli ka tin jongle ngasyam kumbang apet haga yikmi ngai isibon ki pop jonga kat bangadang puli ka tin jongle ngai isibon ki bangadon kambangan ino no bat nga aingu yu play balang bai ta iwe kon samla ibayalam nga stu ta jaka ira long kumuni klur ubayalam lenti ye kini gerustat bat nga shem ya utrai jiskres bat nga dap de jingkemen nakata daw nga kwa banganong ipigin nga por Dunagi klor haganige state Mikhalaya ki klor ki banyalam shisha ya kita ki briu ki bakwa banshem ya utrai haga jim juki ya kita ki briu ki badon ka donon ki babet nga aingu you play namar ga jim juki bashem ulang skriu bakodor jong play ira lang ro kumni klor ubayalami ke babon ba ke mesigi bakodor shau jiskres
Kinan sibun ki ba Shem yutra Jesus Christ. Lang ba jang iba Shem. Ba Shem ilalong kumuklor. Ubayalam ni girustan. Ubayalam ni pi. Ubayalam ni kiwepat. Siya kiwepat kijaka gisnong. Bat nga ngay skem baro na pedeng junga jung pihang ni ngidon kumni kumagilong. Nga ngay baro na pedeng jung ihang ni ngilong kumni uklor. Uban yalam litiye kiwepat. Ngam tip kajing tray ka ba kumnu ka ba pitray. Hakano ka snong jung pi. Henry. Mga ngamla panglet hakajaka ka ba pidon. Iba siya mi inamla panglet malagasi ito kajaka ka ba pidon. Hakajing tray ka ba pipitray. Henry day mapiken. Banlong kumuni klor. Day mapiken. Banlong ka jingshai. Banyalam ni kiway. Siya utray Jesus Christ. Namar mentang yoi. Kibriw. Kisyauhun tang hakalet jingeseng. Kelam na shem. Yaga jingshisha. Kelam na don. Kata ka encounter. Ka jingesem baru utray Jesus Christ. Na siya yung kibriw. Wat singahun tangkum tu bapilay jingeseng nang tu pi imno na do mandiru sa kat bapimon. Wat singahun. Wat kat ni ngila sikring imdeban singahun tang kat ni. Namaru try jingulong try ubakraw. Unle eke bakraw. Kat dadang mi gisi kata pinang yoi ya bakraw. Ya ba ublay ule. Lara mga mo pingi don ke donut ke babet. Ngin se yoi ya ki eke bakraw. Ya ba ublay ule. Haka jiem jonga ba jompi. Lesi don na pedeng jompi biong. Ngangam don nga jing start. Ngangam lak bang ngan siyo tu ngaktiin jomple. Ringa kwa manoy pi. Lala pi don ke jing tumu ke babet. Lala pi don ke donut ke babet. Ublay upet ya kata umpay ya ba pao shabar. Ublay barbor upet ya ba shapo kumo ublay ong yo David. Ngangam pet ya ba shabar. Wong apet ya donut ngaten juk ngajit ya donut. Lara mga mapingi don nga jing tumu ke babet. Pin yo iu ublay un pundan kambet yang ai pi. Nakabenta ka burom ka junam ta ka gospel ka jungu. Ngin long bay ka jingshai. Kat chunu ka jaka ka bangi ngi ton. Kabas ngaw si akini ka si ka long ba. Ngilong jingshai tang hapo ying mani. Lene ka jaka shikri. Kat ba siya jaka ka bangi don. Siya jaka tray. Lene ha school, ha college. Hangno na jaka ka bangi don. Ngi kilam long kata ka jingshai. Ngi kilam long kumunu klor. Hray. Ngangit baro na pedeng jing hang ni ngisyong kumni kumilong. Ngim sakut banlong jingshai tang hang ni. Haka jingshisha. Ngilong jingshai haka jaka ka ba dom. Om haka ba shai. Day ka por min mit gidon kam light. Om day ka por ba shit sngi. U Jisu ang aktin jomblay ka jilap ng kong jong Jisu. Lara pipuli gospel Matios. Kalanong ka ba kanriw. Kalanong ka ba sangot karap kanriw ba kanyaw. Jisu ang kumni. Kaktin jomblay kong kumni kibriw ki ba siyang hakabadum kiliyo iya ka jingshai. Kibriw ki ba siyang hangno? Hangno? Kibriw ki ba siyang haka? Badum. Kaklimong hakabashai. Pitip em ka ka badum kamot ayu dum. Kadum ka ba kran ni ka pop. Kam kran ni ka tuga moy ka ni ka jingdum. Anray kaktin jomblay kong ba u Jisu ulalek sa ka jaka ka badum. Kilayo i ka jingshai ba kraw kaktin jomblay. Kiyo i kay. Ka jingshai ka ba kraw. Kaday katakin kabag kibriw kidon kamban yo i na nga napi. Naman o Jisu lapan kup hangapi wong pipilong ka jingshai. Kibriw kibron siya ka jagatray jonga jupi. Siya ka college ka school hano na bagi tray. Kiday ban yo i ka jingshai na nga napi. Larang ilong siya kumuniw klor. Ngimdan kambagin keren. Kibriw kin yo i ka buram ka jomblay. Nakatagadaw nga kuwa pa nang ingiri hagan ka John May dyan ka singi. Utray Jesus Christ umkuwa bagin sulong tangkum ni kumilong. Ngin ya kemen ni jaka bat ngin lech ni jaka ngin wan ni jaka ngin kemen utray ukwa anda ngin la mi nang ni ngin lech ka pyrthei ngin long ka jingshai. Bat kin don sibon ba kibriu kimin si ki bo kodor kiban siem utray kiban mat utray leng ba ka jim jonga bat jongpi. Ktin ke jomblay kong. Kini kibriu haba kilawan haba kiliyo i o tau klor kila ya kemen. Daga jing kemen ba kraw Kat nungut na pedeng jongpi.
haba pi Yeshem yage skri jong utrai pikmen gaman sim kanungun ngakan mau don sisin kat bangidang yalap tip alarm